ki dangdon shibun ki briu ha ka jela jongi bat ha ka perthei hi baro ka wei ki badang artaten ya ka jimi pat jong Jesus Christ ki ong baka longtang ka puris kam ha ka video nyin pet chapang sautli ki jing shisha lene ki facts chapang ka jimi pat u Christ ka jimi pat jong Jesus Christ ka long u maudong ba kongsan ha ka jimi Krista kumba u apostol Paul ong lada ya u Christ om shemap mi pat ka jinge jong phi ka long le no u Jisu hi ula yathu lepa ba un sa cha penyap bat ha ka si ka balai un sa mi pat tomatang in page ya ki sautli ki jingsi sha le ne kita ki facts chapang ka jimi pat u Chris ka banengkong ka jingyap da ka basa narpna hatu u Jisu u cha penyap da ka basa narpna hatu ula yap ne em ha ka dengkna habai de bat kan om don scholars le ne ki ri champang ha ka berthei iba kentai bai u Jisu ula cha penyap da ka basa narpna om don record hangno bat uno unoru ubriu ubalaim na kajingsa narpna jong kichipai Roman wat ki historian ki bapau haki to ki por ki bomde ki Kristan ru kum u Josephus bat utasidas ki tho ba u Jisu u yap da kabasa narpna hapo ka jingbishar jong Pontius Pilate ka jingsha ka ba ar ka jingthli jong ka jingtep kasaki ka ba shai kadar shapang ka jingthali jong ka jingtep jong Jisu ka long wat ki nongshun jong uru ki to ki briu ki ba penyap yu ki manjur bagata ka jingtep kala thali namar haden ba ki senran jong Jisu ki lapan bana ba ka met jong u kam don shu ha ka jingtep kita ki nongshun jong Jisu penban ki kenno ya ki senran jong u ki ong de maki ki balatu ya ka met yap jong u ha ka por menmet ka bagi nong apa hara ki dang yotia kumtang is nuthu ba ka jingtep jong Jisu kala thali ha ka por ba ka Mary ka nong Magdala ka lawan ban jingo ya ka met u Jisu ha ka sengi ka balai ka jingsha ka balai ki sakhi ya u Jisu u bala mi pat na ka jingyap haden ka jing mi pat u Jisu ula ne hadu sau phosni hangne slap perthei bat hakini ki sau phosni ula mi pau kumba khatwai sen haki senran jong u batru hapalat sanspa ngut ki briu ki bala sakhi dala ki jonghi ki khmat ya u Jisu ula ya kren ya khana badu ya bam yadi batki u apostol Paul haka chithi baula tho shaka balang hakorin uong bun na kita ki briu balayo i ya u Jisu bala mi pat na ka jingyap idang im kata gamut u challenge yaki balada phimnge ya ka jmi pat jong Jisu ki leklihi na kita ki briu ki bala kendu bat u haden ka jmi pat jong u unut ban ongkum ne namar ba utho ya ka jingshisha badru namar ba udon ki nongsaki ki bashisha ya ka jmi pat u Chris ka jingshisha ka basau bat ka bakhadu ka jing im bala kella jong ki senran haden ba ki chipai Roman ki la penyap ya Jisu ki senran jong Jisu ki la diau ki la shepteng bat ki la pedre ya la jing im handre haden ba ki la ikendu ya Jisu u bala mi pat na ka jingyap ki senran jong u ki kela long penban ki beslur bat kim shepteng shu ban pembena ya ka gospel jong Jesus Christ wat hapdeng ke jingsha maham penyap bat baro neki light tang away kila sha penyap na kebenta ka gospel u Jesus Christ kene ke jingkla ha ke jinglong jongki kaya thu yengi baka don ke jingjia ba phylla yaki berkata ka long namar bakila ya kendu ya u Jisu ubala mipat na ke jingyap kene ki senran kila snu thu no ya ke jingshisha jong ke jingwan long briu u Jesus Christ shane chesla khendeu kila snu thu no ba ke jingyap kamlong ke jingkut yengi ki briu kila snu thu no baha u Jisu ke don ke jingim ka bapom jukut baru Jisu ulong ke jingbermen ya ke benri baro ula job ya ke jingyap bad how Jisu badang iyap ru ngiim kumtong ilayo iya ke jingshisha japang ke jingmipat jong Jesus Christ kabasa yengi manta kalong langi kloi ne em banlong ki nongbut jong u ki balen yalade bat ki ban but ya u hadu ke singi jong ke jingyap jongi u Jisu uong ngalong kata ke jingmipat berkata ke jingim
uda ubang ngej hanga la uyap un yo im